Ka Myntri ka tnat ka koit ka khiah i Kong Ampareen Lyngdoh hynnin ka sngi i la ong ba ka sorkar ka la shim ïa ka sienjam ban pynthikna ïa ka jingdon kham bun ki doktor specialist ha ki jaka ai jingsumar sorkar. Da kaba kubur ba ka jylla ka duna ïa ki specialist doctor, kumta i Doktor Ampareen Lyngdoh i la ong ba ki jaka ai jingsumar sorkar ki donkam kham bun ki gynecologist, ki pediatrician, ki nephrologist bad kiwei kiwei de ki specialist. I la ong ba ka Meghalaya Medical Services Recruitment Board kaba la thaw halor ka jingthmu ban pynbiang ïa ki jingeh na ka jingthungkam bymbiang por kan sa pynlong ka jingthungkam na ka bynta ki doktor specialist jong ka wat kaba ar. We will be able to address this quickly. One of the actions taken by the state of Meghalaya is that we have constituted our own board for recruitment, which is a competent authority that is going to be sorting out the delays in calling for applications for various doctors and specialists. And also now we are also sending doctors on short-term courses immediately.